U Job u kylli, lada u ïap u briew, hato un im pat ne em? Lada u ïap u briew, hato un im pat ne em? Kane ka dei ka jingkylli kaba lehse don hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ruh. Ka dei ka jingkylli kaba la pynshaiong, pynlyngngoh ïa kiba bun bha ki briew ha satlak ka pyrthei. Don jingim ne em hadien ka jingïap? Hato lehse ka lum jingtep ka dei ne em kaba kut jong nga, kaba kut ka jong phi? Ki dei ki jingkylli kiba eh bha ban jubab. Ym don ruh uwei uba nud ban kam ba u tip thikna kaei kaban jia hadien ka jingïap. Hynrei baroh ki jaitbynriew ha pyrthei ki don la la ka jong ka jingngeit ka jong ki, ka jingsngewthuh ka jong ki haba ïadei bad kane ka phang. Hynrei ma nga ma phi pat kum kiba ngeit, ngi tip skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, kaba long ka jingshisha, ka ïathuh ïa ngi ba hooid ka don ka jingim hadien ka jingïap. Bad ki don artylli ki jaka kiba ma nga ma phi kum kiba ngeit ngin leit, bad ki bym ngeit kin leit hadien ka jingïap. Bad kita ki jaka ki long ka bneng lane ka dujok. Ka bneng bad ka dujok. Khnang ba phin sngewthuh ïa ki jingitynnad jong ka bneng, phi donkam ban tip shai ïa ki jingitriem jong ka dujok. Bad namar kata ka daw ha kane ka video ngan kren shaphang kita ki jingshisha kiba na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka dujok. Ka dujok. Tip ne em, kumba 50 sien eiei la pynpaw, la kren ïa kane ka kyntien dujok hapoh ka Baibl. Uwei na pdeng kita uba kren bha shaphang ka dujok u dei hi U Trai jong nga, U Trai jong phi, U Jisu Khrist. Hooid, u kren shaphang ka bneng, u kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, u kren ïa kiei kiei ba bun. Hynrei ban ïa kaba u kren ïa ka bneng, phi tip ne em, u kren kham bun sien ïa ka dujok. U maham ïa kiba bud ïa u, u maham ïa ki nongbud ki jong u, u maham ïa nga ïa phi ruh kiba ngeit ha u shaphang ka jingtriem jong kane ka dujok. Hynrei ba kham sngewsih ka long ba mynta nga i la nang duna noh kita ki jingïalap kiban ïalap ïa ka ding ba meh ding ka jong ka dujok na ki pulpit. Donkam ïa ngi ba ngin phai pat ban maham ïa ki briew ha kum kine ki sngi lei lei, ha kum kine ki sngi kiba khatduh, ïa ka ding kaba kynthah, ka ding jong ka jingbitar ka jong U Blei ïa ki nongpop. Phi i, ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa phi ïa ka dujok na ka ktien ka jingshisha ka jong U Blei. Kumno keiñ, kaei keiñ kaba ka Baibl ka kren shaphang ka dujok. Bad kham bun na kine kiba ngan pule ki dkhot kin dei ki kyntien hi ki jong U Jisu Khrist. Kaba nyngkong ngin ïa peit na ka lynnong, na ka Mathaios lynnong kaba 25 dkhot ba 41, ki kyntien ba ong kumne. Ynda kumta un ong ha kita kiba sha kadiang, to khie leit noh na nga, phi kiba la tim, sha ka ding ka bym jukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel ki jong u. Na kane ka dkhot ngi ïohi keiñ ba kata ka dujok ka dei ka jaka kaba don ïa kata ka ding kaba bym jukut. Ka ding ka bym jukut ka mut ka ding ka bym julip keiñ. Bad ym tang kumta hynrei ka dei ruh ka jaka kaba ngi ïohi nangne ba ka dei ka jaka keiñ kaba la pynkhreh ïa u Soitan bad ïa ki angel ki jong u lane kita ki ksuid, kita ki khrei keiñ. Lehse don na pdeng jong phi kiba kwah ban leit sha dujok. Pyrkhat phi kane ba phin ym long marwei ha dujok lane bad ki paralok jong phi. Hynrei kin don ki ksuid, kin don ki khrei, bad kin don ruh u Soitan. Kan ym long keiñ kaba sngewtynnat. Kan ym long keiñ kaba sngewtynnat. Nangta ngan pule shuh shuh na ka juh ka lynnong dkhot kaba 46. Kine keiñ kin leit noh te sha ka shitom bym jukut, hynrei ki bahok sha ka jingim bym jukut. Hangne ngi ïohi shuh shuh ba ka Baibl ka ong ba kane ka dujok ym tang ba ka don ïa kata ka ding ka bym jukut, hynrei ka don ruh ïa kata ka jingpynshitom kaba bym jukut. Bun nga ju ïohsngew ki kren kai ki ong, leh aïu phi da poi sha dujok. Ha dujok te don ka kiad, don ki kam awria kumta ter ter, enjoy pynban sha dujok. Hynrei kumno phin enjoy para haba tang ka jingshitom suda, bad kata ka jingshitom ruh ym kaban kut noh te, hynrei kaba bym ju kut sha kaba bym ju kut. Tang ngan pule shuh kaba lai pat na ka Gospel u Mathaios lynnong kaba 13, dkhot kaba 49, 50, ki kyntien kin ong kumne. Kumta kan long ha kaba wai noh ka pyrthei, ki angel kin ïa mih noh bad kin ïa pynïakhlad noh ïa ki bymman na pdeng ki bahok, bad kin bret noh ïa ki ha ka lawar ding. Hangta keiñ kan long kaba lynñiar bad kaba kum dait bniat. Ha ka dujok phin ïohsngew beit tang ïa kita ki jinglynñiar bad ïa kita ki jingdait bniat kiba jur haduh katta katta. Ka jinglynñiar nga lah ban ong ka dei kata ka jingïam, ka jingpyrta, ka jingkang jong kiba la poi, jong kita ki briew kiba la poi sha dujok. Ban kang ban pyrta, ko Blei to map ïa nga, to pynim ïa nga. Ban kang ban pyrta, ko Blei to phah ïa nga, to pyllait ïa nga na kane ka jingjynjar, na kane ka ding kaba khluit katne katne. Ka jinglynñiar lehse ka long ruh ka rukom jong ka jingbabe. Balei kein ngam phai sha u Khrist? Balei kein ngam ngeit ïa u Khrist? Balei kein nga leh ïa kato? Balei kein nga leh ïa katai kaba pynlong ïa nga ban poi shane sha dujok? Ka jinglynñiar kaba jur haduh katta katta, kaba kham sngew triem ka long. Ba lada phi lynñiar katno katno ruh, ym don te ba lah ban ïohsngew ïa phi, ba lah ban ïarap ïa phi. Phin shu lynñiar, phin shu lynñiar, hynrei ym myntoi ei ei kata ka jinglynñiar ka jong phi. Shuh shuh hangne ngi i ba kan don ruh kata ka jingdait bniat. Ka jingdait bniat nga lah ban ong ka dei kata ki don beit ki briew ki ban dait ïa jong ki bniat ki jong ki, ki ban byrngem, ki ban byrthen, ki ban tim ïa u Blei. Me dei Blei, me nud ban bret ïa nga shane sha dujok. Kumno me nud ban bret ïa nga shane sha dujok? Kat nga uba la ïalap, kat nga uba la pynkhiah ïa ki bapang kyrteng jong me, me bret ïa nga sha dujok. Kumno me nud ban bret? Don kum kita ki ban khet bniat, ki ban tim ïa u Blei, ki ban kren beiñ ïa u Blei ba u bret ïa ki sha dujok. Bad baroh shi forever and ever, ba ong ki phareng. Na bymjukut sha bymjukut phin ïohsngew beit ïa kine ki jinglynñiar, kine ki jingdait bniat. Kan ym long kaei kaei kaba sngewtynnat. Pyrkhat bha phi para la jong ka jingim. Mynta ngin pule shuh na Markos lynnong kaba 9. Markos lynnong kaba 9, dkhot kaba 43, 47, 48, ki kyntien ba ong kumne. Lada ka kti jong me te ka pynthut ïa me, to ot noh ïa ka. Ka bha ïa me ban leit bsut dkoh sha ka jingim ban ïa kaba me don artylli ki kti ban leit sha dujok, sha ka ding bymjuhlip. Nangta shuh shuh, dkhot kaba 47. Lada ka khmat jong me ka pynthut ïa me, to khlaw noh ïa ka. Ka bha ïa me ban leit bsut sha ka hima U Blei tang da kawei ka khmat, ban ïa kaba me don artylli bad ban bret ïa me ha dujok ding, sha kaba u ksaiñ jong ki um ïap bad ka ding ruh kam ju lip. Hangne ngi i shuh shuh ba u Jisu um khroh shuh hangne. U maham. U maham jur kein. U ong ba lada ka kti ruh, katba phi i ki dei ki kyntien kiba eh haduh katta katta. Lada ka kti kamon ka leh pop, ot noh ïa ka, khlaw noh ïa ki khmat jong phi. Kan myntoi, ka kham suk ïa phi ban duh ïa ka kti, ban long matlah hangne ha pyrthei, ban ïa kaba phi leit sha dujok, ong u Jisu. Kaba eh haduh katta katta. Kaba pynpaw katno kein kata ka jingjynjar kan long hapoh dujok, ha kaba ka ding kam ju lip bad u ksaiñ ruh u bym ju ïap. Nangta ngan pule shuh na Mathaios lynnong ba 25, dkhot kaba 30. Mathaios lynnong ba 25, dkhot ba 30, ki kyntien ba ong kumne. To bret noh ïa uta u shakri bammyntoi sha kaba dum kaba kham jngai, hangta yn long kaba lynñiar bad kaba kum dait bniat. Phi i shuh shuh hangne ngi i ba ka dujok kam long tang ka jaka kaba don kata ka ding ka bym ju lip, u ksaiñ u bym ju kut, u bym ju ïap. Hynrei ka long ruh ka jaka kaba dum tliw tliw. Balei ka long dum tliw tliw? Nga lah ban ong ba ka long dum tliw tliw namar ba hangta ym don shuh U Blei. Phi i, namar ba U Blei u long ka jingshai. U Blei u long ka jingshai. Hynrei ha dujok ym don shuh U Blei, ym don shuh ka jingshai. Ka long ka jaka kaba dum tliw tliw, kaba shu dap tang da ka jinglynñiar, tang da ka jingdait bniat haduh katta katta. I bun ki briew kiba kylli ïa nga, ki ong, balei kein lada U Blei u long uba ïeit, lada U Blei u long u don U Blei, balei kein u shah ïa kine kiei kiei ki jingjynjar ba kin jia hangne ha pyrthei? Balei u shah ïa kane COVID-19? Balei u shah ïa kine ki jingkhynñiuh jumai? Balei u shah ïa kane ka khlam kumta ter ter ba kan jia? Nga shu kylli biang ïa ki da kumne. Ka pyrthei ka long kaba la pop, kaba la hap, kaba la duh, kaba la jot, kaba la peit. Phim dei ban kylli balei ba jia kiba sniew. Hynrei phi dei ban kylli balei ba dang jia kein kiba bha. Balei ba dang don kine kiei kiei kiba bha haba dang don ka jingïaieit shipara, haba dang don ka jingïaieit ïa ki para marjan, haba dang don ka jingïaieit shipara bangeit, haba dang don dang ïoh ka lad ban ïa shakri ïa U Blei, ba dang ïoh ka lad ban ïa lehkmen, ba dang ïoh ka lad ban leh kine kiei kiei kiba bha ka jingim. Balei ba dang ïoh ïa kine kiei kiei? Nga ju kylli biang ïa ki. Bad bun sien kim lah ban jubab. Phi, ka daw ka long namar ba U Blei u dang don kein hangne ha pyrthei. Namar ba U Blei u dang don kein. U dang don. Hynrei pyrkhat phi, ynda phi poi sha dujok, U Blei um don shuh. Kiei kiei kiba sniew baroh, ym don shuh kaei kaei kaba bha ruh. Kam long kein kaei kaei kaba sngewtynnat ïa phi ba phin don ha dujok. Kam long kaei kaei kaba sngewtynnat ban don ha ka dujok. Ka dujok ka long ka jaka ka bym sngewtynnat ba phin pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi. Ka dujok ka long ka jaka ka bym sngewtynnat, ko para, ba phin pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi. Phi, ngan shu ai da ka nuksa. Shu mynta pyrkhat bad nga, phi don ïa ka shawla kaba rhem bha. Pyrkhat. Lada tang ïa ka shawla kaba rhem, lada nga ong ïa phi, bat ïa katu ka shawla kaba rhem. Lehse phim nud, phi tip ba ka khluit. Lehse don napdeng jong phi ba kham long triem, ba kham khlaiñ. Lehse phi lah ban bat second ar second. Hynrei shu pyrkhat lada phi bat ïa kata ka shawla kaba rhem, shu phi bat 5 minit, phi lah tharai? Ngam tharai phin lah haduh 5 minit. Pyrkhat 10 minit. Katno ka jingtyrha, katno ka jinglynga, katno ka jingpang phin ïakynduh tang ba khluit ka shawla. 5 minit. Pyrkhat katno ka jinglynga, katno ka jingtyrha, katno ka jingpang kaba phin ïakynduh lada phin shah syang ha ka ding jong ka dujok, na bymjukut shaduh bymjukut. Pyrkhat bha, ka dujok kam long ka jaka kaba sngewtynnat ba phin pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi. Nangta shuh shuh ngan pule na ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 21, dkhot kaba 8. Hynrei ïa kita kiba sheptieng, bad ïa ki bym ngeit, bad ïa kita kiba ijli, bad ïa kita kiba pynïap, bad ïa kita kiba kyreit, bad ïa kiba ai ksuid, bad ïa kiba mane blei thaw, bad ïa kita baroh kiba lamler, ka bynta jong ki kan long ha kata ka pung ïa kaba thang da ka ding bad da u kyndok, kaba long ka jingïap kaba ar. Phi, hangne ka ïathuh shuh shuh ba ka dujok ka dei kata ka jaka jong kata ka jingïap kaba ar. U Jisu u ong te. U Jisu u ong shai ïa kane ka kyntien, wat sheptieng phi ïa u basniew uba lah ban pynïap ïa ka doh ka jong phi, hynrei tieng phi ïa U Blei uba lah ban pynïap ïa ka doh ka jong phi bad ïa ka mynsiem ka jong phi ha ka dujok. Ha jingshisha lada phi kwah ban ïap ha dujok, phin ym ïap. Phin shu shah shitom beit bymjukut, bymjukut. Bun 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 ki briew nga ju ïohi ba kim kwah kein ïa U Blei ba un don ha ka jingim ka jong ki. Kim kwah ba ki kin don hapoh ka jingpeit, hapoh ka jingïalam, hapoh ka mon ka jong U Blei. Ki kwah ban im ha la ka jong ka mon ka jong ki. Ki kwah ban ïaid ha la jong ka mon. Ki kwah ban jngai na U Blei. Da phi kren shaphang U Blei, ki bun sien ki phai diengkor. Kumta ter ter. Kum kita ki briew ki bym kwah ïa U Blei ba un don ha ka jingim ka jong ki, U Blei ruh u bishar hok ïa ki ba un bret sha dujok. Haba u um don hangta, hynrei ka jingbitar jong u ka don. Don ki briew kiba ong ïa nga, Bah Pynshan, U Blei u long uba dap da ka jingïeit te. U long uba ïai map, u long uba ïai isynei, uba dap da ka jingaiei, bad kumta namar kata ka daw un ym pynshitom slem re ïa ngi hapoh dujok. Lehse phi ruh phi ju ïohsngew kum kata ka jinghikai. Hynrei to tip ba kam long kumta. Ba hooid U Blei u long uba dap da ka jingïeit, hynrei kynmaw ba u long uba hok. Bad namar u long uba hok, u long kein, ka jingïeit jong u ruh kein ka long kaba hok. Bad namar ba u ïeit da ka jinghok, kata ka daw ka un ym lah kein ban ïeit ïa kaba pop. Bad namar ba um ym lah ban ïeit kaba pop, un bishar hok kein ïa kaba pop. Bad un pynshitom kein ïa kaba pop. Bad un pynshitom kein ïa kaba pop. Bad namar kata ka daw man ka por to pynkynmaw ïa lade. To pynkynmaw ïa lade ïa ka dujok ka jong U Blei. Balei ba ka dujok ka don hi hangtei? Kynmaw ïa ka jingbitar ka jong U Blei ïa kiba pop. Nangta ngan pule shuh na 2 Petros. 2 Petros lynnong kaba 2 Petros lynnong kaba 2 dkhot kaba 4. Namar lada U Blei um shym la rieit ïa ki angel mynba ki la leh pop, hynrei haba la shop arsut ïa ki sha dujok, u la aiti noh ïa ki ha ka krem ka jingdum tliw tliw, ba la ri noh ïa ki da ki jingbishar. Lada u phi em, lada U Blei um rieit wat ïa ki angel ban bret sha dujok lada ki ki leh pop, un ym rieit ruh ban bret ïa nga ïa phi sha dujok lada ma nga ma phi ngi leh pop. U ïohi lut te. U ïohi lut ïa ki pop kiba rieh ki jong phi. U ïohi lut ïa kiei kiei baroh kiba phi la leh ha ka jingim ka jong phi. Bad um shu leh lyndet, un ym leh lyndet U Blei. Buh jingthoh thik pa thik ïa ki jingleh ki jong phi. Bad kan ym poi kawei ka por, kawei ka sngi ba un sa bishar kein ïa nga ïa phi katkum ki jingleh ki jong nga, katkum ki jingleh ki jong phi. Ka Baibl ka ong haba nga ma phi ngi leh pop, ngi leh pyrshah ïa U Blei, ngi pynmong ïa U Blei. Bad namar kata ka daw U Blei u bitar kein. Kaba triem kein ka long lada uba pop u hap ha ka kti kaba hok ka jong U Blei. Kaba triem bha kein ka long lada uba pop u hap ha ka kti kaba hok ka jong U Blei. Haba ka jingbitar ka jong u ka lap ïa u. Ka dujok ding ka don ban pyni ka jingbitar ka jong U Blei ïa ka pop ka jong nga, ïa ka pop ka jong phi. Hooid, baroh baroh ngi tip ïa ka dkhot Ïoannis lynnong ba 3 dkhot ba 15. Naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba u aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim ba bymjukut. Hynrei bun sien pat ngi ju klet noh para ïa kaei kaba la thoh shapoh. Mo, kaei kein ïa kaba la thoh shapoh. Bun sien ngi pule tang ïa ita i dkhot iba 16 ba ngi klet noh kein ïa kaei kein kaba u shakri jong U Trai pat u thoh shapoh. Ngan pule mynta na ka lynnong hi kaba 3, dkhot kaba 36, ki kyntien kiba ong kumne. Uta uba ngeit ha u Khun u don ka jingim bymjukut. Uta u bym kohnguh ïa u Khun un ym ïohi ïa ka jingim, hynrei ka jingbitar ka jong U Blei ka ïaisah halor ka jong u. Phi i teng teng nga ju kylli kiba ngeit, hato phi la long kiba la shah pynim? Ki ong hooid, nga la long ba la shah pynim. Teng teng nga la ju kylli pat ïa ki, na kaei kein phi la shah pynim? Na ei kein ba phi la lait im? Kin don kiba ong nga la lait im na ka pop. Kin don kiba ong ba nga la lait im na ka jingïap. Hooid, kita ka biang lut, la dong shu dong. Hynrei ngan ong nga ïa phi kein, kaba nyngkong eh, haba ngi lait im, ngi lait im kein na ka jingbitar ka jong U Blei. Na ka jingbitar ka jong U Blei. Ngi lait im kein na ka jingbitar ka jong U Blei, na ka jingpynshitom ka jong u, na ka dujok ka jong u. Haduh katta U Blei u long bahok ba um rit te ban pynshitom ïa la u jong u Khun jong u, u Jisu Khrist, halor ka diengphna namar ki pop jong nga, namar ki pop jong phi. Donkam te mano mano ban dih ïa kata ka khuri jong ka bitar ka jong U Blei, ïa kata ka khuri jong ka jingpynshitom ka jong U Blei namar ki pop jong nga, namar ki pop jong phi. Lada U Blei um rit ban pynshitom ïa la u jong u Khun, un ym rit ruh ban pynshitom ïa phi ha ka dujok. Wat sngewthuh bakla ba U Blei um bitar ïa phi bad um bitar ïa ka pop ka jong phi. I bun sien kine ki jingïalap ha kine ki sngi mynta ki la mih shibun ki jingïalap kiba nga lah ban ong ki jingïalap kiba pynshong nongrim, kiba ha kata kaba ki ong ktien phareng ka humanism, kiba ïalap ïa kiei kiei kiban pynsngewtynnat ïa u briew, kiba buh ïa u briew ban long uta u mat pdeng jong kiei kiei baroh. Ka humanism kata ka long kaba bakla. Ha jaka ba kin pyrkhat ba ngi ngi don hangne ban pynsngewbha ïa U Blei, U Blei u don hangtei ban pynsngewbha ïa ngi te. Namar kata ka daw ki nud ban order ïa U Blei, namar kata ka daw ki nud ban hukum ïa U Blei, ban claim ïa kiei kiei teng teng. Namar ba kim sngewthuh te U Blei. Teng teng kiba ngeit mynta lada nga ong ïa phi uei U Blei ka jingim ka jong ki, bun sien kim pyrkhat, lada ki pyrkhat un shu ïohi ïa ka dur ka jong u Santa Claus. Uba shu bha beit u Blei, uba ai beit katba ki kwah, uba shu long jolly ba ong kawei pat ka ktien. Ha kawei pat ka ktien la ong uba shu chalega beit u Blei. Phi leh kumba kumno phi leh ruh long beit u Blei em. Te kynmaw, une u Blei u long u nongbishar. Bad un bishar kein, kum ka ktien jong u Blei un bishar kein katkum ki jingleh ki jong nga, katkum ki jingleh ki jong phi. Lehse phin ong nga khlem pop. Te hato phi la thok, phi la long uba pop, phi la long u nongthok. Bad u Jakob lynnong ba 2 dkhot 10 u ong ba lada phi la hap ha iwei i kum, phi la hap ha baroh. Phi la hap ha baroh. Ym don uwei u briew ruh uba biang ban leit beit sha bneng. Hynrei baroh na ngi ngi long kiba biang, kiba bit ban ïoh ïa ka jingpynshitom ka jong U Blei. Ym don uwei u briew ruh uba lah ban qualify da lade hi ban poi sha bneng. Hynrei baroh ngi la long qualify ba ong ktien phareng ban ïoh ïa ka jingpynshitom ba ka dujok. Haduh katta. Kynmaw ïa ka dujok para. Kynmaw ïa ka dujok. Hynrei kaba kham sngewtynnat ka long pat ba U Blei u ai kein ïa ka lad. U ai kawei ka lad ba ngin lait na ka dujok. Bad kata ka long da ka lynti jong ka diengphna. Da ka lynti ka snam ka jong U Khrist. Ka lynti jong ka jingngeit. Jong ka jingngeit. Phi don uwei u tymmen basan ba ithuhkhana mynta ha kane ka Good Friday nga peit. U ithuhkhana shaphang kata kawei ka jaka phlang kaba heh bha. Kaba ong ktien phareng ki prairies. Bad kine ki jaka phlang kiba heh bha, ki long kiba ïar haduh katta katta, kiba teng teng da ki spah mile, spah kilometer ki don. Ki jngai. Bad lehse ha ka por ba tyrkhong, ha ka por tlang, bad ha ka por ba heh lyer bha, bad lada kine ki jaka phlang ki kem ding, ka long kaba triem bha haduh katta katta. Ka long ba kem ding kaba mareh stet kata ka ding haduh katta katta ba u mrad uba stet katno katno ruh un ym lah ban outrun, lane ban mareh kham stet ban ïa kata ka ding. Hynrei ki briew kiba shong ha kata ka jaka pat ki tip. Ki tip ba lada ïohi ba kata ka ding ka la mareh stet shane, ki tip ba don tang kawei ka lad ba ki lah ban lait im. Kim lah ban mareh da ka bor ka jong ki ban lait im na kata ka ding em. Hynrei ki don tang kata kawei ka lad ha kaba kin thang ïa kata ka jaka kaba ki ïeng na kata ka jaka. Ban ynda la wan kata ka ding ïeng noh ha kata ka jaka kaba la dep ing. Bad kata ka ding ynda ka wan kan ym ïaid shuh kein lyngba kata ka jaka kaba la dep ing. Bad kumta kein phin lait im. Bad kane ka jingbitar nga lah ban ong ba kane ka ding, kane ka dujok, ka dujok ding ruh jong ka jingbitar ka jong U Blei ka la sdang wan mynta, ka la sdang beh, ka la sdang mareh mynta. Bad ngim lah te ngim lah da lei lei ban lait na kane ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei don tang kawei ka jaka kaba ngi lah ban lait. Bad kata ka jaka ka long ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Tang ha kane ka jaka kaba ngi lah ban lait, ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist kein, ba ka jingbishar ka jong U Blei ka la dep ïaid lyngba. Haba nga peit ïa ka pop ka jong nga, teng teng haba nga wan kito ki jingpyrkhat ïa ki pop ki jong nga kiba nga leh. Hynrei kum u bangeit ngi dei ban kynmaw, ngi dei ban kynmaw ba ngin kynmaw ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, ba ïa ki pop ki jong nga, ba ïa ki pop ki jong phi la bishar kein ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Lym kumta ngin ym don jingkyrmen kein ba ngin lait na ka dujok. Galatia lynnong ba 3 dkhot ba 13 ka ong, khnang ban pyllait ïa ngi na ka jingtim, U Khrist u la long ka jingtim ïa lade. 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot 21 ka la ong, khnang ban pynlong ïa nga ïa phi ka hok ha khmat ka jong U Blei, U Khrist la pynlong ïa u ka pop kein ha khmat ka jong U Blei. Namar kata ka daw, lada phi kwah ban lait na kane ka jingbishar hok ka jong U Blei, ka jingbitar ka jong U Blei, ka jingpynshitom ka jong U Blei, kaba long ka dujok, don tang kawei ka jaka, bad kata ka long ha ka diengphna. Mynta ngi dang ïakren kumne, hynrei pyrkhat bad nga, la don shibun bah kiwei ki briew kiba la dep don mynta hapoh ka dujok, kiba la lynñiar, kiba la ïam. Bad katno ki thrang ban ïoh ïa kane ka lad, sa shisien. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba phi mynta phi dang ring mynsiem. Bad lada phi dang ring mynsiem ka dang dei kein ka lad, ka kabu ksiar kaba U Blei u dang ai ha phi ba phin phai sha u. Phai noh sha u ha kane ka sngi mynta. Wad noh ïa ka jingmap ka jong u. Wan noh sha ka diengphna. Phin lait kein na kane ka dujok ding. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien. Amen.